khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Khanduli ka la pynrem ïa ka jingkam jong ka Deputy Commissioner ka West Karbi Anglong District, ka Krishna Barua, ba ka Khanduli ka hap hapoh ka West Karbi Anglong District. U Waheh Shnong, u Bah Yoshida Nongspung, haba ïakren bad ki nongthoh khubor u la ong, ka DC jong ka West Karbi Anglong District ka la shu kam bad kren laplah khlem da tip ïa ka duh ka dang. Ine nga shong Khanduli, rem i ïa ka jingklam laplah u DC. Khlem jingtip ba i sar sarong i kam ka shong Khanduli. I da ïoh i kam wa le tylli ki term na ka shong Khanduli u pynleh MC sha ka Jaintia Hills Autonomous Council. Hijik por le i sar sarong i wa na ka shnong Khanduli ko hapoh Meghalaya. Ïoh i pynleh MLA. Ïoh i pynleh MLA. San shi term da jop i na ka shnong Khanduli, ïoh i pynleh MLA wa man u member legislative sorkar Meghalaya na ka shnong Khanduli. Halor kata ka nongrim, ka toh ka Khanduli hapoh ka West Jaintia Hills District, hijik por le ha ka sorkar Meghalaya. Neibhah ka shnong Khanduli, i ïoh i le term kam ki MC. Neibhah ka shnong Khanduli, wa toh ka Khanduli, wa toh ka Meghalaya, te ïoh ko ïaleh MDC lut te ba jop i. Hijik por la di ba toh ka shnong Khanduli ha Meghalaya te ïoh i leh represent. San snem na ka shnong kam u MLA Bah Andrewson Kharsi. Na ka shnong Khanduli Bah Andrewson Kharsi shnong ïong u. Pynleh MLA da jop u. Shi term i ka MLA. Wa man mihkhmat represent u sha ka Meghalaya di assembly jong sorkar Meghalaya. Halor te ka nongrim. I kam ka shnong Khanduli toh ha ka West Jaintia District, hijik por le ha ka sorkar Meghalaya. Kan kam te pynrem ïa ka jingklam laplah ïa u DC ka West ka Karbi Anglong, khlem nongrim, tip ko ïa ka jingskhiat. Tu sngi 19 tarik wa ka DC ïong ka West Karbi Anglong wa da ong ko wa ka shnong Khanduli hap ko hapoh ka West Karbi Anglong. Te i sngewsih ine pynrem ïa ka DC ïong ka West Karbi Anglong. Iwa klam u kam i kyntien, u khana ïa phi du chi ki lok ki jor, u pait ïa u khubor. Wa Khanduli hi 100% em ka vote ïong ki cha Meghalaya. Em le chi vote em cha Assam. Neitei daw i kam shnong Khanduli pyrchah i jingong ïong ka. Nga ruh nga pynrem jur ïa ka jingkren jong ka DC jong ka West Karbi Anglong, kaba kam rai ïa ka Khanduli ka hap shapoh Assam. Hynrei kumba ka paw ba kham sharum na shnong Khanduli ka dang don sa ka Myni hat haduh ha Zero Point. Te wat kane ka shnong Myni ruh ki nongshong shnong jong ka majority ki don ïa ka dur thap vote sha Meghalaya, ki development kiba bun, ki Anganwadi center ki don, ki school ki don, nangta ki jingïoh jong ki ïa u khaw ration ki dang ïa bam lut napoh Meghalaya. Te ka jingkam ka jong ka, ka dei ka jingkren laplah lane ka jingkren bym tip ka jong ka, kat ka bor district ka dang kam ba haduh ha Khanduli ka dang dei shapoh Assam. Te na ka liang jong nga kum uwei na ki nongshong shnong jong ka shnong Khanduli nga pynrem jur ka jingkren jong ka DC, namar ba kam tip wat kham sharum napoh DC ruh kam dei ka jaka ïa kaba ka shnong Khanduli hi ki wan thap vote sha Khanduli hi, ki jingmyntoi kiba bun ki ïoh na ka sorkar Meghalaya. Bad ngi pynrem jur ruh ïa ka jingbuh jong ka Karbi Anglong District Council ïa katei ka tax gate ka jong ka hapoh u pud u sam jong ka shnong Khanduli. Namar ba katei ka surok kam dei ba shna ka Assam ban shu ïathuh ïa ka DC ba kam tip ïa kata. Katei ka surok dei u NEC road, uba la mang ba la pyntrei da ka NEC tang ba hapoh ka jingpyntrei jong ka sorkar Meghalaya. Kham sharum na katei ka jaka ïa kaba ki buh ïa ka check gate ruh ka dang dei hi ka jaka jong Meghalaya. Te na kata ka daw nga ruh nga ïeng hangne ban pynrem jur ïa katei ka jingkren laplah jong DC bad ka jingleh laplah jong ka Karbi Anglong District.